kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai piki paralog barwa hakani kupor ngi pedang smobhai pi syakimat bakangsan jong katayo bat mangai Stephanie Aldakar bat ki kubor kilong kumnia. Presiden ke North Eastern Hill University Students Union Nihusu Usamla Sandy Sotun ula syakem no haki bor pulit ke East Khasi Hills District hak arpratrik ubna yayong arjar pesan hadien ke jing syak no bauladon kti bansyo yo unong hikai jong ke subjek Hindi jong ke skul ba North Eastern Hill University Nihu u Dr. Alok Singh. Kani ke jing syakem jong uni usamla kedai hadien ke ijahar bala mudoi da u Dr. Alok Singh hak absan trik ubnaya yong arjar pesan hadien baklami ke jingkeno baute usamla haringkat bat kisan ngut kiwepat kiladon kti hak bansyo bat ben mensau ya ute unong hikai hak absau trik ubnay yayong arjar pesan dakaba kilarung jubor hapo ka kamera trikam jong ute unong hikai bat kila syo bat dat yeu Syuk kalami ru kajing keno bakite kisamla kilapen ap da kakanshi na rendang jong utay unong hikai haringkat kajing berngam bersit yeu. Nakaliang u Dr. Alok Singh ulai thoru ba nakaliang jong kite kisamla kila keno baulale politik Henry nakaliang jong u ulaken taitwar ya kate kajing keno. Hadien balakiam yau te presiden ke skul ba Nihusu nakaliang kibor pulit ke East Khasi Hills District kilara no yu Shaka Kashari jong ke District and Session Judge Hashalong bantian bishar yu hadien beladap banle ya ke medical check up Hashalong Civil Hospital. La sakhiru bahaka ni ke jingra bantian bishar ya usamla Sandy Sotun Hakashari jong ke District Court la senran lang ya usamla Sandy Sotun daki dekat jong ke Khasi Students Union KSU haringkat ke jingmi ke surperta pen eringiu da ka seng. Nakaliang ke Kashari jong ke District and Session Judge ke East Khasi Hills kala hukum banset nyosngi ya ute presiden jong ke Nihusu ha judicial custody. Kisamla puli jong ke skul ba North Eastern Hill University Nihu ha ka ap khnai trik ubna ya yong arja apsan kila penlong ya ka jing ya pat ba penkot da ka jing ya soi pat ba lene ka signature campaign kum kadak ban persya halor ka jing syakem jong u presiden ke North Eastern Hill University Students Union Nihusu usamla Sandy Sotun ha ka ap pratrik ubna ya yong arja apsan. Ya kani ka jing ya pat ba lasdang na ka library jong ka skul ba lapen kot ha ka kherdop ba ar jong ka skul ba ha ka ba na kaliang kisamla pule kilara ru da kilama yong ban persya ya ka jingwan ra ya ki bor pulet bat ki pulet CRPF ki balakiang atiar hapo ka phalau jong ka te ka skul ba habakran shakila pathai khubor u General Secretary ke Nihusu usamla Toniho Kharsati ulong bakimla ban pediang satya ya ka jing syakyam jong usamla Sandy Sotun namarba ki pulet ki klam shimla ya kat kum kalinti ka badai batong baki bor pulet kilawan ban kem ya usamla Sandy Sotun da ka bupong da ki janyieng usamla Toniho ulong baka Nihusu haringkat bat ka KSU Nihu unit kim persya ya katanat pulet namarba ki pulet ki wan ban pet ya ka jing shong sok shong san Henry haba ki pulet kimla ban wan da ka uniform haba ki penlong ya ka jing kambriu kadai ka bla penmi ya shibun ki jing kili haba pendram ya ki bor pulet bet CRPF u General Secretary ke Nihusu ulong batang ban ya ajing ya da ya uway unong hikai ki bor ka an kilawan ra hado palat spangot ki pulet bat CRPF hapo ka skul ba ula penpau baka jing syakem usamla Sandy Sotun kadai tang ka jing keno namar hado menta ki bor pulet kidang penlong ka jing tokit halor ke ai ka balaja nalor kata ulong baka jing wan ra ya ki bor pulet lale klam de yo jing bet na ki bor penya jong ka skul ba batong baka ni kalong ke ai ka ba omla ban pediang setia namar kita ki bor pulet kila shuan rong da ka bor bat yat bahara klam jing bet hapo ki hostel ulong ru bakum ki samla pule kilong ki balakloi bani trelang bat ki bor ka an lada ki kwa ban toket Henry kum ki samla kimla ban pediang ya kane ka jingwan ki bor pulet syapo ka skul ba ban syukyam ya ki samla pule kawai ka long kami bala bori kerteng no ka badang apun rius nam kerta na kawai ka shnong ka badan hak hapsor kala mensau jor na ka jing syasho bat sya sempat hala ujong ukurim ya bala keno baulale ya kane ka kam hakapor baula syo khau yang
Nakaliang kibahaying jong kate kalong kami kilai thu bakani kalaja hak apratrik ubnaya yong ajarsan haying sa jongka habayo banya kren markmat bat kani kalong kami kilai thu baman kapor ute ukurim jongka uji sho yaka ondaw la sho khawyang bat mentau benai ya yong hadu sausien kala sha sho hau Kalong bakadaw bakla sha sho kadai nama bakla tep pelen ba uyat kan thai shwe bat man kapor habaka phone yu uju kin het bat pelip sendon ya ka phone bat ondaw la poyeng uju sho pat yaka habaya kran pat bat ka kemi jong ka te kalong kemi kalong bakum ka kemi ka sos ir ya ka jing shong kha shong man jong ka khon namar tang bakan let ka shiyeng jong karu omlong sho ne banye kundu ya ki para ki hmenru omlong sho hendre kala shuyat bet ha ka jing ir mensiam kalai thu ba ute ubriu la berngam ru bantap im yaka bat yau khon badang ret lai thu ba ka jing ja sha sho ka dei ha ka ap pratrek ubanai ya yong arjap san hendre ka kemi kadang yo jing tep ha ka ap khandai trek ha ka ba kala yalam ya ka te ka khon shopom lom phc hendre ha ka te ka juk asngi la ra no ya ka shalong civil hospital ban yo ya ka jing sumar ka babiang na kaliang ka kemi kala let ban ujor i jahar ha thanat maungap bat kala dawa bade ban kiam mador ya ute ubrio kat kum ka jing ujor laong ba ka ap pratrek ubanai ya yong arjap san Hakapor kumba arbaje no paisngi u petras nong klau u bade ukuram ula sho ya ka khon jongka hapdeng ka jingbu ai khawyang klam kano ka daw haboyo jingtep halor kani ka jingja ka chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Women MSCW ka kong yamons im kalalet banjingo ya kani kolong kami hajaka sumar bat bantoket ru ya ka ei ka belajar habakran shekilat pathai khubor ka chairperson kolong ba katkum ka jingtep kilai shong ya sa lang la arsnam aa habala ya thu ba uni ukuram ubala khamyaw ka karta ula sho man ka por bat hadu sausien kala ha khon ka kong yaman kala pin paw ya ka jing sosi halor ka ni ka jingja bat ki jingja ki bakum ni ki bami manla ka por ka chairperson kala kar paru ya ki rang ba bakin omle ben ya ki long kmi bat kin turu ya ki pat ba balada ki yo i ya kanu ka jing sha le ben ki kin thai ki dei ban yarap la me ki da ka ba pen paru bakum kini ki jingja kim dei shu ki kamiyang kam sam hendai ka dei ka jing e jong ka emlang ka salang ka kong yaman kala pentep ba halor kini ka jingja la ujor i jahar pat ka an kan sale ya ka badon kam ha ka ju ka por kalong ba na kaliang ka commission ru kandang nyai bodien halor kane ka kam i pulet jong ka thanat pathar khma ha ka step phngap jong ka shitarek ubna ya yong arjap san kilayo ban kyam no ya kilai ngot kinong to phnyang diesel na kilai tli ki mobile tower jong ka company Reliance Trend ka badon ha ka than pathar khma kat kum ka thlong khubor na ki pulet lai tho ba ya kita kilai ngot kinong tu layo ban kem na kawe kamarti 800 ka badan yo registration number ML iwe not D Arphra Sankhandai Hakapor kumba lai baje ha ka te ka step halat PWD pathar khma ringkat banrutali ki khilon juri ki bla thap ya ke diesel ka badan kumba arspa arpho hadu arspa lai pho litar Kitay kilay ngot kinong to kibala syakyam kidaya ya kibla tip kerteng kum urifa marsing nakasnong mautari thayang urabran langi bat urishat selyang pat kibadai nakasnong umkra kini kilay ngot kila plaru halor ka jingdon kiti bat kate ka kamto bat nakalyang ki board pilet ki subajor bakini ki brew kidai ki bajudon kiti teng banle yak kum kini ki jat kam to ha ki we de ki benta jong ka district halor kini ka benta nakalyang ki board pilet ki dapelong ya ka jing toket ban lab dien shu saya ki we de ki badon kiti ha kini ka kam halor kini ka benta nakalyang ki board pilet ki dapelong ya ka jing toket ban lab dien shu saya ki we de ki badon kiti ha kini ka kam to kam thiem but I khublei ru ya ki pat ba ki bla I jing tep biang por halor kini ka jingja ka bla pelong ya ki board pilet ka thanat pathar khma ban yokyam ya ki te kinong to kawe kalong kami ka badang ap news nam ka kerta kalamen saujor hadien bakala sha sho shadat bat shaot dakatari na urandang ha uwe ubriu kabla ja ha kashnong nongna ha Southwest Khasi Hills District katkum ka khubor na ki board pulet laong ba ubriu bla suba bat sha kuno dan kti ha kate ka kam latip kateng kum u jasen sangleng na ka than nongna Southwest Khasi Hills District Shu katkum kitulong khubor na ki board pulet lai tho ba katay kalong kami kadai na kasnong thangrai nongna ba pentip ru ba halor kani ka jingja ki pulet ka thanat ranikor mario jingtep ha kalai pho tarek ubna ya yong arab san ha ka por kumba lai biji e janmit
mar kilalet syakate ke jaka bat kilayo ban kemru ya ute ubriu ubadan kti ban le ya kate ka kam ha ke juk kopor na keliang keyboard pulet kilai thoru bakilalap ya katari balapendon kam ban odundang na ka yeng jong kate ka kolong kemie ya kate kolong kemie lapen kit no mar civil hospital mau kerwat ban pin yo ya ka jing sumar ka bakirki ban minta kadang don hapdeng ka jing sha sumar lai thoru baki pulet kila register ya ka case hamau karwat women police station balai thoru baka kinhon jong ka forensic bat ka fingerprint hasolong kila hiar syakate ka jaka na ka benta banlum ya kisaki sabut banlap ya ka jing shisha ka Khasi Students Union KSU ha ka shitarik ubnai jemang arjapsan kalalet bantur kan sanpuk shapok ka Negrams Hospital ban penpau ya ka jing persha halor ka rukom khot tungkam tungjam hapo kate ka jaka ka belong klem de perkhatlang ya ki samla try muluk kane ka jing letur kan san ka KSU haringkat ka jingra ya ki plakat bat ki surging perta step down director kalalet bet syakate ka jaka badawa ban hiar shuki mardor ya u director ka Negrams Hospital u Dr. Nalen Meta ubamla satya ban penbet ya ka rukom tapjam hapo kate ka jaka What happening ke jing ther jong ula balap san ha kate kasngi kinong yalam bat ki dukhot ka seng ki klam ki satya bat ki lapen e bacteriang ban shong ha kate ke jaka la sakhi ba ha kane ka jing let jong ka seng ki la don lupa ki pulet special operation team SOT ki bla sertap ha kate ke jaka hadin katu kat ni por AA lawan ban miru de ki bor Manchester ban yakran bat kinong yalam ke KSU hakaba ke jubab ka blami na kaliang kinong yalam ka seng kolong makim ture satya ban mi na po kate ka jaka kat bakim pat yo ya ka jubab ka bebyang bat ong balada kim yo ya ka jubab kinchong bat kinom mi satya na kate ka jaka na kaliang ka seng kalakran da ka basha ki bor Manchester bakin phami ya u director ka Negrams Hospital u Dr. Nalen Meta shabar ban yakran markmat bat ka seng bat ban rap da ka boong bakane ka jing pen slam jong u Dr. Nalen Meta ban a ya ka no ka jubab halor kane ka jing dawa ka seng kadai tang ka bot sianti jong u director khnang bakane ka jing pen bana khot thungkam thungjam hapo kate ka jaka sumar kan poino sha ka bakut What happening ke jing shong kalai mongor bat ke jing yai up ka seng daki kenta happening ke jing ther ula ba lapsan ya ka jing wan mi jong u director ka Negrams Hospital u Dr. Nalen Meta shabar banyakran bat ka seng hendrei layo jing tepat bo te u director ula mi nadin ka kamra trikam jong u bat phet bak na ka te ka jaka la sakhiru baha ka por bala miet na kaliang ka seng kalawan ra daki jain siang thia ban thia hapo ka phlau jong ka te ka jaka sumar bat ban pen kre ban sa miet sendon ha ka te ka jaka kat bakim pat yo ya ka no ka jubab ka babyang na ki bor pen yat jong ka te ka jaka sumar Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC uba Shemborlang Renja ula pentip baki MDC ka Voice of the People Party VPP kilale banyakundu ya ulat ka jela bat banterwa ya ka keteng jong uba Matthew Kenneth Makado ubade udukhat ka Voice of the People Party na ribhoy balong kung MDC shusi hapo ka KHADC habayakran bat unong sanhima hadin baladap yakundu ya ulat ka jela uba Shemborlang Renja ulai thu baki MDC ka VPP kelapoi khandring ngot banlet yakundu ya ulat ka jela ban ai khuble yu hadien bakaseng VPP kelayo ban sanchar marway ya ka KHADC uba Shemborlang Renja ulapan pau bo udan ka jingkermen bo ulat ka jela un munjur ya ka kerteng uba Makado kumban chupan kan mau hangne uba Matthew Kenneth Makado ude ukotong ka VPP na nongpo constituency Henry uklam poi satya shakatong hakanek election MDC na markipat ba kila Punjab ya ka kongro na khimdet na kaseng National People's Party lene ke NPP te parlok daki tu ki khubor ngila poi no shakabukut kat hadu banginda syambyang ha ka wepat katayo ni ai khuble ya ka por jong phi khuble shibon